Ki khubor ka bate si TV. Rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ka jing shakri ka jongka. Baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk. Ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop. Kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau. North Eastern Electric Power Corporation Limited hakasing thok ding kat panyotrik unai lur ajar posau klapen long ngi jing kop elek kai tenrai kum jing elek kai mau point bagatan telai ha Dympep Government Lower Primary School East Khasi Hills String kum shibenta ka jing penlong ye Youth Connect program jing Swachh hata he seva campaign ajar posau ka jing penlong kini jing elek kai kelong Pynsngewthuh shi kena school shpang ka Swachh Bharat But halat Smit la penlong ru ye jing draw dur hagi kendro bla batai haloka phang jing Swachh Bharat